Baro nangi ki Khasi na do kapor banginang let school bon hinangi ngila ju puleru e ko bai ka poetry kabala tho du melong sosotham ha ka kot doi teraksiar ka poetry kabala ai kerteng uding bilat kadon ka dukhat ka boong baro ubre bestad mano bala banlen la khlem da ple kalat kumno on lat ban keren kani ka kubor menta ka jan miet ru ka thau sha ka ta ka jingkren jung melong sosotham ka khana shapang jung weu samla rangba ubah pedeng ka jingduna ka yok ka kot nreu dan ka mensiam man poi ka thong ka bau ang not nado men bau dang khna hagani ka tayo ka kanhun upisian kalahyar ka shnong mau siat khnam hakadong jathang ka shnong ka bahap hapo ka maulai constituency hagani ka shnong ngele let yakendo ya weu samla rangba ubla longru secretary jang kadong jathang ulam jingshai wankar ukhon prangsngi nek shiphongot ki khon jang ikong aibil da wankar baduba mailing pungro na kashnong urmasi ujo hendrei ubale poi shongkha kan kashnong bad ikong karalenda marwen haba phai chiging im khana uba lamjing shai wankar arpandai snem karta menta ula pendep gijing pule school jung u na ka urmasi ujo presbyterian secondary school ya ka class 12 ula pendep na ka smith higher secondary school bad ka graduation ha ka subject history ula pendap na ka St. Anthony's College, Shillong, hagasnam Hajar Katlai. Hadin bo ulam jingshai wankar ula pendap eka graduation. Ula rungru syakakam hikai school Shipor. Hakaba ula hikai hakam Mispa English Secondary School, hagasnong mau siat khanam. Hendrai namar bagajing siu kalong kabarit palat, ula ietno yakani kakam. Tibat BALL ball. EAR Dogs. DOG dog. Elephant. ELEPHANT elephant. ZERO Nangkong alet ya ka lower primary school. Na pok school kemudian pok shnong pi dia kena ke school step buat ka cingsiu ru kalau nak cingsiu ke school Khasi. Tapi wala dei kat ni wala ngalet kena ke school ru ndai ka cing nang cing start ka cing tip hi ayo ban pendap. Ndai ngala poi sya ka ni ka upper primary school ru ngalet sya ka school pada dunai cingsiu dia nak ta cui ke school hadu bangana pendap yang matrik. Umtan ala adap ke matrik ru ngilet ngiciet ke school bakam dunador hi kata ke school po shnong marchan shnong hi ta. Di umtan ngapendap ya ka kelas 12. Jadi nang tapat ngawan andal ada kelas 12 ngawan ban pulih nak pok kulit sin atnis tah niru ngalet kelas mestap nawan mesngi ngahap antre lingka ngahap anirap kam hayeng bab tre hi dan kata iri hal penong ngapat bangan pendap yang ni kerjuin hadin bula eno ekakam hikai school ulam jingshai wankar ula phai no syakakam rap halashnong Hendrai namar batang ka kam rap kam patla pun pendap ikjingdan kam halayem. Khat do ula phai khmat no syaka kam kit nong hayo do Shillong. Ya ka bodang beteng hado kini kisngi ke bamenta. Semakin. Nah.
Kei kebala penlong ya kenhun jengi ban Pynkhreh jong nu Samla rangba. Kadai pat halor ka mon bajuat jong u ban poish ka thong ka bau angnuat nado men ba udang kena. Nado ka por budang pulih school. Ulam jeng syai wan khar udan kata kajing angnuat ban yakun ya ke Eksamin civil service. Henry wala ula da pendap ke graduation nado ka senam arajar kat lai. Henry namar bu wan ka long yeng ha ka ba ki dang don sa khandai ngot ki para ki babod u. Bat namar bu wan ru na ka long yeng ka bamdai ka badan ba em. Humta kan ka jing thrang jong u kala syusa tang ha u. Hajin siang ala day ben lechki mo shki kimi pa yeng ben pan sirap men ngam lechki na kadawa akwa hi kowe bangan yang dalade bat kowe na kimi pa ngam kwa ban ut chuiki na maki katu klap tristom nam ta songa klap pen he mo klap pen san klap ai katu si start do bangan adep ya ka graduate de kalong maki ngam khat nam ta para ng ibun telan ngam kwa bangan si start tama wa si chinang chitip tanga te kum tangam nut chu bang kripat saki te la su kwa bingin ni wat lat hilade te bangan pan kaliang mau so no mde tan kim pan pan kliang na wei na pan ram ye na sim ram na lu na bang ru na sung sim chinge na mang hap pan pendap sah yeng no le wat ki Watla kani gejing angnuat jong ulam jing syai wan khar kala syusa atang ha gejing mut jing perkat jong u. Namar kot bor ban let ka coaching. Henry ha kani kesenam arajar kat kendai kalat kala play u. Hadin baga sarkar jela kala penmi ek skim ka bakerpang ban ajing rap pisah. Da ka be tunjuk ru ya ka jing pro ajabing jongki da ka Eksamin. Ya ka bala tip kum ka Chief Ministers Civil Services Fellows. Ha ka Eksamin ban yo ek ni scheme. Ulam jing syai wan khar ulapas ha ka bula yo ek kerdan ha ka ba ka sarkar ka nerap ban pensiu pisah na ka benta ka coaching tang sau pho na ka sispa. Kat ba ya ka ba hendro pho na ka sispa apat un hab ban lut hi na ka plala jong. Ka badang hab ban bo jing e yu. Namar kaba unhap ban sei nalade kadai palat ya ka sanpo hajar tengka. Dia ni orang apa po di siu face i tu ka advertisement ko ba tu te napet ni i ba kadang kadon ko por ban sumit itu ko form nam ta ban kun ni ka exam. Unta ngala persang ban tep ya ko form khndiat sngi shwa ben ni le ka exam. Tu unta kan kita ka di kalat ba la pli nga ba menyop untuk exam. Undang la ada pendap ni form ni. Ya ni exam hi ka bang ngashu Pynkhreh namar bang dang sidap thap ka form askal mi yo shu ban Pynkhreh bhai ka namar ngha ban trei namar tam pendap ki jin kam po yeng tang shu tang sisngi bang Pynkhreh nam tak ni ka video ni ka exam namar nga angnu di la kunu di nga ban di ben yo ba ya ka scholarship 100% hari haba mo ngam Pynkhreh bha nai dang pe ki resort yo ba sha select dang apa ki ka resort ngap siu ngayo scholarship 10% ngahap an siun 20%. Tu kumta ngapai kini sing siu la he kumta ngamla syu ban belum ngamla ban siu nama yeldi ngam don tang si tengkaro. Kumta ha bakut la ni ngala rai ba ngan beteng syu kini coaching. Tu kumta de ha ka singi bela chan kut long ha bang song kai bet secretary Nong la pen ikai ka tu resort ka bang yo. Kumta nak liang sung i la pen slur ba ide ban ya bi khmat epide kini ka kam. Tu kumta ngila ya kren bat i teng la ong ba bani ri wat mong hindi wat singrap no skinong mikmat kumta handa kinong mikmat kila tidak ai kala lat yo singrap kumta ngala benteng kini da ka jingrap kinong mikmat ba ka jingken show pisah nang ne nang tai mentau la yo lat ban Pynkhreh elade na ka benta ka Eksamin civil service Henry ha ka jingya kren ba ka kenhun jongi uni usamla rang ba ba watla ulan nang la start Henry udang trei da ka kambelas ngi ule tho ba sakawai ru ka ba penlong yu ban treshitom ban poi shakane ka thong kalong ru kum ka kubor yaki khna ha ki than dong kendong babun hi khna ba ki pule ki du musim ki du jing kerman khamtam abai nga da pule ala long tang ru bong no kai school te bun ki bru ki kran ne ki khna ru ki du musim i haba nga long no kai ne nga ada pulih ngahap ni kit-kit hiau ngahap ra ban star kata kebun ba ki cing syakran
haki mau ki kena skor ki mi pa ki du man siam nam ta ki khun suki nam ta ka lawe suki re hatian banga ngai khun beng ni exam ayo ni ban yo ban puli biang ka ora ki ching lungo ba ka ching kendet hi ka shnong bro ko ba ngadang puli biang wat ha ka ba ki kila du je kemen kila ken kila ai ka ching kut lat no re nam ba ni ka lat ba plim tapat nga yo biangเอาkucing Pynkhreh nang ni khmat kemut nga mo ngadon kathong bangan Pynkhreh ba khnang ba ngala ban poi sekani kathong ngadon kam mo ban tristom ban minut te ko weiru ngahap ban bedep kene ka sam ban ngahap ban manghap hi ban belan ban ngam yo ban tredu ngamla ban mo ngimla ban pendap chin kam hiang tang ala suang ba dolong kepala hi ni hap isya stom ta bengin penduna no ya kucing tre ngamla ban tre full time bro singi na ngahap ban muteng tadi kene te waktu ngahap persiangi bateri bang 3 minit undang ladap kucing bateri mestap na select sini kucing dalawan kucing na Pynkhreh pat ban krek kot ban minit hadu bolong ta bang palat extra ke por ke ba ni thia kemut le cakap ngin thia mo spo buci im jong ap thia no khat ar si buci nam ta ban Pynkhreh kene kucing angnut chung apa khnang bangan yo poi se ka thong ba don kucing angnut